Na kaba mih ka sngi bad sha kaba sep jong ka, ïa ka kyrteng ka jong U Trai ngin ïaroh. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng U Jisu, ka kyrteng kaba halor ki kyrteng baroh. Ma ngi duwai ba U Blei un kyrkhu ïa ngi sa shisien pat da ka jingïasyllok na ka ktien ka jong u. Ngin pynkut mynta ïa ki jinghikai kiba ngi la ai ha kine ki lai tylli ki Sunday kiba la dep, halor jong ka theme, ka jingpyndonkam ïa ka ktien Haleluia ha ka Baibl. Ka kitab Salm kaba long ka kitab jingrwai, ka don shibun ki bynta kiba ngi shem ha ka ba la pyndonkam ïa ka ktien ïaroh ïa U Trai, lane to ïaroh ïa U Trai. Bad kita ki kyntien ki wan keiñ na ka ktien Hebru, Hallel, kaba mut ïaroh, Yah, kaba mut ïa U Blei Jehobah, lane uta u Yahweh, nga long uba nga long jong ka Baibl. Te kumta, haba ngi ong Haleluia, ngi ïaroh ïa U Jehobah, ngi pynkhraw ïa uta u nga long uba nga long jong ka jingngeit jong ngi. Bad ngi la batai ruh, haba ngi pyrta, haba ngi ïaroh ïa ka kyrteng jong uta U Jehobah, U Blei jong ngi, u nga long uba nga long jong ka jingngeit jong ngi, ngi pynkhraw keiñ, ngi ïaroh keiñ ïa ki jinglong ki jong uta U Blei, kiba ngi mad keiñ ïa ka jingtrei jong ki ha ka jingim jong ngi. To ngin pynkynmaw ïa ki bynta kiba ngi la pynleit jingmut ha ka jingïadei bad kita ki jinglong ki jong U Blei, kiba haba ngi ong ïaroh ïa U Trai lane Haleluia, ngi pynkhraw ïa uta U Blei ha kine ki jinglong jong u. Uta U Blei Jehobah, uta u nga long uba nga long, u long U Blei uba don bor baroh. U long ruh U Blei uba tip lut baroh, lane uba ïohi lut baroh. U long U Blei uba don ha ki jaka baroh. Ngi la pynleit jingmut ruh shaphang uta U Blei kum U Blei uba ïaineh. Bad ngi la pynshai shaphang ka jingïaineh jong u ha ka jingïeit jong u ïa ngi. Ka jingïeit jong u ka ïaineh. Uta U Blei uba ïaineh, ngi ïakren na ka phang jong ka mon lane ka jingthmu jong u kaba ïaineh. Ngi la ïakren ruh shaphang uta U Blei uba ïaineh na ka phang jong ka ktien jong u kaba ïaineh. Bad shuh shuh ha kane ka Sunday kaba la dep, ngi ïakren shaphang uta U Blei Jehobah uba synshar. Bad haba u synshar ka thew ba u pynïaid ïa kiei kiei baroh. U synshar ka thew ruh ba u pyndem lut ïa kiei kiei baroh. U synshar ka thew ruh ba u pyndon burom ïa la ka kyrteng ha kiei kiei baroh. Kumta para bangeit, haba ngi pyrta Haleluia, ngi pyrta, ngi pynkhraw ïa uta U Blei ha kine ki jinglong jong u kiba ngi la pynkynmaw mynta ha kane ka jingïasyllok jong ngi. Bad haba ngin pynkut ha kane ka por, Ngin pynleit jingmut shaphang uta U Blei Jehobah. Nga long uba nga long. Kum u tynrai jong ki jingkyrkhu baroh. U nga long uba nga long u dei u tynrai jong ki jingkyrkhu ha ka jingim jong ngi. Bad haba ngi ong shaphang U Blei jong ngi kum U Blei jong ki jingkyrkhu, ngi dei ban sngewthuh ba kita ki jingkyrkhu jong u ki dei kita keiñ kiba don jingïadei bad ka jingtrei jong u hapoh ka mynsiem jong ngi. Ngi ban ïa kane namar ba bun sien haba ngi ïakren ïa ki jingkyrkhu, ngi kham pynleit jingmut ha kita kiei kiei kiba ngi ïoh ha kane ka jingim, kiba ïadei bad kane ka doh, kane ka jingim jong ngi ha ka pyrthei. La ka long kaba shisha U Blei u ai ha ngi ïa kita ki jingkyrkhu kiba ïadei ha kane ka met jong ngi, ki jingdonkam jong kane ka doh jong ngi. Hynrei to ngin kynmaw, ka Baibl ka kren shaphang ki jingkyrkhu U Blei barabor na ka phang kaba kynja mynsiem. U Blei u tynrai ki jingkyrkhu u wan ban trei ha ka jingim jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi, ba ngin sngewthuh ïa kita ki jingkyrkhu kiba kynja mynsiem, kiba kynja bneng, kiba wanrah ha ka jingim jong ngi. Ha kane ka por kin don lai tylli ki bynta kiba ha khmat eh, kiba ka Baibl ka kren shaphang ki jingkyrkhu jong uta u nga long uba nga long. Naduh ka Testament kaba rim haduh ka Testament kaba thymmai, ngi shem ïa kine ki lai tylli ki jingshisha kiba ngi pyndonkam haba ngi ïakren shaphang ki jingkyrkhu ki jong U Blei. Ka bynta kaba nyngkong, ki jingkyrkhu jong u nga long uba nga long ki wanrah ïa ka jingkmen hapoh ka mynsiem jong ngi. Haba ngi ong haleluya, ngi pynkhraw ïa U Blei uba wanrah jingkmen ha mynsiem jong ngi. Namar tang ka jingkmen ka jong U Blei kaba ïaineh, para bangeit, ha ka jingim jong ngi. Ki jingkmen kiba ngi ïoh ha kane ka pyrthei, ki jingkmen kiba ngi pynïasoh bad ki jingdon jingem jong ngi ha kane ka pyrthei, mynta ki wan, lashai ki leit noh. Hynrei ki jingkyrkhu ki jong U Blei na ka phang jong ka jingkmen kaba u ai hapoh ka mynsiem jong ngi, kata ka ïaineh bymjukut. Ngi don ïa U Blei Jehobah. Ngi don ïa uta u nga long uba nga long, uba wan ban trei hapoh ka mynsiem jong ngi. Bad haba u trei hapoh jong ngi, u ai ïa ka jingkmen jong ka bneng ha ka jingim jong ngi. Wat la ngi im hapdeng jong ki jingeh ki jingïaleh ha kane ka pyrthei, hynrei ka jingkmen ka jong U Blei ka pynlong ïa ngi ban ïaid shakhmat, ban ïaroh ïa u, ban pynkhraw ïa ka kyrteng jong u. Te para bangeit, haba ngi pyrta haleluya, ngi pyrta ïa ka jingïaroh ïa U Blei jong ka jingkmen, U Blei uba pynkmen ïa ka mynsiem jong ngi, uba pynkmen ïa ka mynsiem jong ngi man la ka sngi, wat haba ki bun ki jingtynjuh ki jingeh kiba ïakynduh ha ka jingim bad ka jingïaid lynti jong ngi. Ngi ïaroh ïa U Trai, ngi pyrta haleluya. Kum ki nongrwai Salm, ngi ong ba baroh kaba pynhiar mynsiem, ai kan ïaroh ïa U Trai. Kata keiñ ka Salm kaba 150, kaba long ka nongrim jong kane ka jingïasyllok jong ngi ha kane ka jinghikai. Naba haba ngi ong ïaroh ïa U Trai, haba ngi pyrta haleluya, Ngi pynkhraw kein ïa uta u Nga Long uba nga long, ba wanrah ïa ka jingkmen jong u ha ka mynsiem jong ngi. Ka bynta kaba ar pat shaphang uta U Blei, u Nga Long uba nga long, u Tynrai jong ki jingkyrkhu. Ki jingkyrkhu kiba uta U Blei u ai ki long ruh ha ka dur jong ka jingpyntngen jong u ïa ka mynsiem jong ngi. U pyntngen ïa ka mynsiem jong ngi haba wan ki jingsngewsih, haba wan ki jingkthang ha ka jingim jong ngi. Uta U Blei uba pynithuh ïa ka kyrteng jong u ha u Moses, haba ngi pule ha ka kitab Exodus ka lynnong kaba 3. U Blei uba ong ïa u Moses, kane ka long ka kyrteng jong nga, u Nga Long uba nga long. U long U Blei uba phah ïa u Moses ban leit ai ïa ka khubor jong ka jingpyntngen ha ki paidlang kiba shah khñiot beiñ ha ki nong Egypt ha kata ka por. U Blei uba ïohsngew ïa ka jinglynñiar jong ki. U Blei uba ïohi ïa ka jingïaid lynti ba kthang jong ka jingim jong ki. U Blei uba wan hiar ïa ka ban pyntngen ïa ka mynsiem jong ki. Nga long uba nga long, u long u Tynrai jong ki jingkyrkhu. Ki jingkyrkhu ha ka dur jong ka jingpyntngen ïa ka mynsiem jong ngi, ha ki por ki jingkhuslai, ha ki por jong ka jingkthang jong ka jingim, kiba thmu ïa ka ban kjap noh ïa ka mynsiem jong ngi. Para bangeit, lyngba kine ki ar snem kiba ngi la ïaid lyngba ïa ka por jong ka jingpynkthang jong kane ka khlam, ngi don U Blei kein uba ki jingkyrkhu jong u ki ïai wan ha ka dur jong ka jingpyntngen ïa ka mynsiem jong ngi. Haduh mynta ruh ngi dei ban ïai pyrta, haleluya. Ngi pynkhraw ïa U Blei jong ki jingkyrkhu. Ki jingkyrkhu ha ka dur jong ka jingpyntngen jong u ïa ka mynsiem jong ngi. Une u juh U Blei uba ong ïa ka kyrteng jong u, uba ïathuh ïa ka kyrteng jong u ha u Moses. U ong ha ki paidlang kiba don ha ka jinglong mraw ha Babilon ïa ki kyntien jingpyntngen. U ong, to pyntngen phi, to pyntngen phi ïa u paidlang jong nga, ong U Trai. U Nga Long uba nga long, u long U Blei jong ka jingpyntngen. Bad para bangeit, haba ngi pule ha ka Testament kaba thymmai ïa ka jingwan U Mynsiem Bakhuid u jong U Blei, la sngewthuh ha ka dur jong ka jingwan, ka jingkyrkhu kaba na bneng, ka jingkyrkhu jong ka jingpyntngen. La tip ïa U Mynsiem Bakhuid kum u nongpyntngen ïa ka jingim jong ngi, ïa ka mynsiem jong ngi. Para bangeit, kumta haba ngi pyrta ïaroh ïa U Trai, haba ngi pyrta haleluya, ngi pyrta ïa uta U Blei kein uba wanrah ïa ki jingkyrkhu, ïa ka jingpyntngen jong u ïa ka mynsiem jong ngi. Haba kiei kiei ha kane ka jingim ki pynkthang, ki pynsngewsih, ki pyndiaw ïa ka jingim jong ngi, hynrei haba ngi phai sha une u Nga Long uba nga long, U Blei jong ka jingim jong ngi, haba ngi pyrta haleluya, ngi pyrta kein bad kata ka jingsngewskhem ba u long U Blei uba pyntngen ïa ka mynsiem jong ngi. Bad ka bynta kaba lai pat, haba ngi ïakren shaphang uta U Blei jong ki jingkyrkhu, u Nga Long uba nga long kum u Tynrai jong ki jingkyrkhu. Ka Baibl ka kren shibun ha ki 66 tylli ki kitab jong ka, naduh ka Testament kaba rim haduh ka Testament kaba thymmai, ba ïa ki jingkyrkhu jong U Blei la kren ïa ki ha ka dur jong ka jingkyrmen ka jong U Blei ha ka mynsiem jong ngi. Haba ngi ong U Blei u wan ban kyrkhu ïa ngi, ka thew U Blei u wan ban ai ïa ka jingkyrmen hapoh ka mynsiem jong ngi. Ha ka pyrthei kaba dap da ki jingduk jingkyrmen bad ki jingpynnoh mynsiem, ngi pyrta haleluya. Ngi ïaroh ïa uta u Jehobah, U Blei uba im uba don bor, uta u Nga Long uba nga long, uba trei hapoh ka mynsiem jong ngi ban ai jingkyrmen ïa ngi. Uta U Blei uba ong, ha ka jaka jong u shiah un mih u dieng kseh, ha ka jaka jong ki soh shiah un mih u dieng myrtle. U Blei jong ka jingkyrmen uba kyrkhu ïa ngi haba u trei hapoh jong ngi, hapoh ka mynsiem jong ngi. Uta u juh U Blei keiñ uba ai ha ngi ïa ka jingkular ka jong u, ba ka burom kaba khatduh kan long kham khraw ïa kaba mynshuwa. Kine ki kyntien baroh ha ka ktien jong U Blei ki thew ïa U Blei jong ka jingkyrmen, ba katei kaba shakhmat jong ngi ka don ha ka ïa ka jingkyrmen ïa kiei kiei kiba khraw kiba U Blei u don ban leh. Blei u long u tynrai jong ki jingkyrkhu, u long u tynrai jong ki jingkyrkhu ha ka dur jong ka jingkyrmen kaba u buh ha ka mynsiem jong ngi. Blei un ïarap ïa ngi ha ka pyrthei kaba ngi im hapdeng ki jingduh jingkyrmen. Ngi phai sha ki ïing ki sem jong ngi, ngi phai sha ki imlang sahlang, ngi phai sha ka synshar khadar, ngi ïohi ïa ki jingduh jingkyrmen kiba khraw. Hynrei ha kum kata ka por, para bangeit, ai ba ki khmat jong ngi kin peit sha uta u Nga Long uba nga long jong ka jingngeit jong ngi, ba ngin pyrta da ka jingshlur, Haleluia. Namar ngi pyrta keiñ ïa kata ka jingshisha jong uta U Blei uba ngi ngeit, Blei uba long tynrai jong ka jingkyrkhu, Blei u tynrai jong ka jingkyrmen ïa ka mynsiem jong ngi. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka jingïasyllok kaba ngi pynkut ïa kane ka jingbatai shaphang ka jingpyndonkam ïa ka ktien Haleluia. Ka jingduwai jong ngi ka long ba U Blei un pynshlur ïa ka mynsiem jong ngi ba ngin ïai pyrta Haleluia. Namar haba ngi leh kumta, ngi pyrta, ngi pynkhraw ïa U Blei uba long u tynrai ki jingkyrkhu, ki jingkyrkhu jong ka jingkmen, ki jingkyrkhu jong ka jingpyntngen, ki jingkyrkhu jong ka jingkyrmen kiba wanrah ha ka mynsiem jong ngi. Blei un kyrkhu ïa ka jingïasyllok baroh kaba ngi la ïoh ban ïasyllok na ka ktien ka jong u, na ka bynta ka burom jong Nga Long uba nga long. Amen.